Try session pat ngai play pi bar ro ha kerteng ke badan bortam ke jung ujisu. Te ha kani ke video kumba pila request singa kitu ki bom nang dapan pule. Handai ki bala pat ban sngap pat ban pet leng ba kani ka video kini ki YouTube channel AA. Te kalong ka pi kwa pa pen sngap ya ka tien ke jung uplay om dere tang ke jing hikai. Te ngala lek nang kani na kam ta jung pi ki bom nang re ban pule. Bat nganam ai resipun ki dekat Bible ngan ai tang sau teli kenang ba pin la ban pelajing mut ban sngap si sngap hadu ba pin dala ban pelajing mut te pin chu sngap ikini ki dekat Bible dengan ai bet kaju hi ke benta dengan puli re ter kumbangi ki banang wan puli ngi puli ter te henry kan long ke jingkerku ba pin la lendet ya kak tien ke jong uplay lan ne bakan curung hapok ka jingmut ke jong piru te namar ba pimla ban puli ublay usngau tho ikata te aingo i utrai lan ba kini ki mobile phone kalong ke jingmen toy yangi la dangi nang man penan kam te ngan pen puli pi kini ke benta sa sngap ha sa pen but ruken yala den aden dak ba pi pen but kamut pila puli kan wan nom shu sngap kum to pi yo sngo banga puli kum to te piru pi puli lang kan tangan puli suki kenang ba piru pin yo ban puli lang te ne puli na ujir maya kalenong ka ba kan yo ka dekot ka ba kat no ka ba khat sao ko ong kum no to pen kia yanga atrai te on pen kia yanga to pen im yanga te on pen im yanga naba melong ka jing yero jonga bat ngan puli ru izaya san paulai ka dekot ka basan hanrei la penmong ya une namar ki jing rengkang jongi la penluwet ya u namar ki jingle pomhok jongi ka jing penchitom ka jing sok jongi ka lalong halor jong u bat da ki jing jingem snam jong u la pen kia yangi sam si spa sau punyo kat khwat ka peningkong to ya ro ya utrai na ba kalong ka babaha ban ruai ki jing yero ya ublay jongi naba kalong ka basngau tenan bat ka bayero kalong ka ba i tenan Exodus katsan arpun riu bat ula ong lada men sngap biang ru ya ka tien jong utrai ublay jong me bat lada menle ru ya kata kabadai hakmat jong u bat men shashkor ru ya ki hukum jong u da kabaraki ya kiniam kirukom jong u baro ngan dabo hame kaweru ken na kita kijingpang ya kiba ngala walam halor ki Egypt na ba manga ngalong utrai ubapen im yeme tikini gidikitien na kabenta kiba pang dengan ai sau dekot man lakasngi knang ba pinyo ban puson da kaba pipen bot lang na din jonga ong lang kalenong kata kat khot kata tidak kaba pilek kumta kan mento ye pi wat haba phim nang ban pule tu blai ka jingsuk nyu ban kur khui pi yero itrai